nang ni patri rai umi balai tang mu uyoro ki kam bahe hagani ga chula ga jingi balai tang mu uba pen trailot ki kam ki sparklor baki hajar klor nang ni patri rai umi kata ga ga jingli lening ong bakadon kata ka misplace priority haga jing sincere jeng ke MDA hangiru ngayu iko ki patba kajat penriu yang mentah kam dan kam bantip nang ngimi nang ngiwan kabaga kajat penriu mentah kadon kam bantip kalong nang ni patri rai umi balai tang mu uyoro ki kam bahe hagani ga chula ga jingi balai tang mu uba pen trailot ki kam ki sparklor baki hajar klor nang ni patri rai umi kata ga ga jingli kabaga kajat penriu ji kadon kam wat numi thu khana sarang ya ka lai sparklor wat numi thu khana sarang ya ka shajar klor wat numi thu khana sarang ya kita ki klor habaki nong pentrai kam ki ba mentoi naga lai sparklor naga lai klor ki dei ki pri ki bana bar jong ga jela ga jingi ya thu inga manu ki pri no Nongstoin ki ba yo ban pentrai kam ya ki project bahe ki pri ki bana bar nrei ki mut ban penbi yangi da kata ka jing tokit ya ka tenrai ka thmei kam pat don kam yangi menta bangin tip satip la sha la shiskir lelei ngilai puli ki got ki batho chpang ki khasi ngilai puli ye ki got ki batho chpang ki garu ya mentang in tip shotang katar kala biang nrei ni ko ban tip manu uni ubawan ban klun lot ya ka spa ban ki kam ki jam ki chong ya ka chula ka ji ko ki pai ba bi kata ka dei ka bangi ko ban bu ya ka jigli hagani ka por ya ngani ka sarkar MDA laya thu mo ni patri rai upan trainot ye ki project baro hagani ka chula mi galia wat hang thi ha po umyam ya kata ka tourism project ka baga sarkar kalwanra de uni uchu hi priu kumnu kala ban long dan ki khap ki ba umla ban qualify lani ban job ya ka tender na ka pukot ki ong de ma upat uba pentre ya ka kam ko ki pai ba sakano kata ka sarkar MDA kan penbe yangi oh ya ka voice of the people party kabadang shukashen kabadang shubat ya ka bor tang hang taya po KHDC kilemut paninu jor bat ka sarkar lani ka party ka bala sinshare ka jela manta la RTM hato ka longsi ka ba shongnia bani new jor yu ba arden kum Emily bani Conrad kum chief minister new jor yu ba arden kum Emily new jor yu Conrad kum Emily kum nu ki trei hanta te phisa snutho ken ko ki pai pa ndrei menta ki persyang lingba ki la pathai khubor Hamtam na kinon kersyan kiba it ya kini kiseng kibadan hak MDA ban pin thami yu pai pa ban pini hana bau tau chief minister unong elam jungti te o utrei te kikam hadu menta menin dang don bufonya bagi babun ki department lani kinong trei sarkar kibadan hak department ki babun kimpat yo watange ketulok Kempat yo watang ye ketulok. Kani ka sarkar kalen ding ding dang dang. Imat ka jingkerdo pisa kala banlong bala ben pilot ye ka babon ka pisa sya kata ka chief minister special development fund. Kanang ba u chief minister unyo banit kreat ulit sarong syagi constituency banai scheme oh kipat ba banya thapti banya kren balayo ye kata ka CMSDF Kaladon kachinyo scheme hapo nongkrem constituency naga CMSDF oh kilailet bapli gitu kinongyo scheme para bagilet ki hap banda ai kublai kerpang ha ki baring lani ha kinong ha kilat pathai kubor pat ai kublai bagile yo yu chief minister upa ai ngi yang ni ka scheme lingba ka CMSDF ko ki pai babi lai teli lai jaka uchi minister ai scheme anong krem constituency kitu kinong yo abo pli khapan kren pan pau jing snongo
Dagi tuli u Emily u Ailing ba ka Emily scheme ngam chupenyeng ki pat ba ban pha ai khuble ha ki news channel lani ki lat pathai khubor ban ai khuble yu ba arden namar bul ai khatsar lak ek school ko chi khatsar lak ya kani ka yeng snong jui em kim pat chu hab ban yeng kumta namar ni sko tho kani ka kamram jui ban pendap hok ya ka hok ka chung ki pat ba habare chi ingi daga chi it ba daga chi sharia ko ki pat ba de namar ka tani kwa ke ko ki pat ba ba pim sko tho baka voice of the people party ka pher na ki wipat ki party namar ha kani ka party ka hikai yu patpa ka weng na ki chimot chi pakhat chu patpa ya ka jingi kai ka bagile yo na ki ni ki seng san perthai ki ba min shwa ki bala penrung hok patpa ya ka min sim ban kwa pisa ki bala penrung hok patpa ya ka min sim ban perkhat tang ya ladi ki bala penrung hok patpa tang ya kai ki ba min to shimat Ngingi wan bani kayu pai ba bangin eat ya ka chat penriu. Ngingi wan bani kayu pai ba bangin ya teli gum ka chat penriu. Ngingi wan bani kayu pai ba bangin dan ka cingkit kri. Kat bangi ngi dai kayu pai ba banwan ban poi syaga cinglong kawe syaga cinga teli. Laton pun ban ki sdang ban paria ya ka chat penriu. Oh ban ong bau ba ardente usun ya kita ki penar lani ki jantia ban penwan ra chubor ban pen mong ya ka cing slow jugi para penar ki cing ki benar po jantils da ka ba super sang ban pen so tho bakla chubor ngi le ban pen yetli nai ton kita ki ba slow tu na ban pen pat tang hakini ki kindiap snam haga cingat lenti ka jugi iso ban ai kuble ya pi ki pat ba bila shash kor bat petiang yaki chiga yaki sgi bat bila ai ke chingashan yaka voice of the people party nila I kata ke chingetli yaki ni kisgi ke pamata haba upra ulet shawes castles upatba wai ke chingashan haba upra uyar shaboy ni yo yaka chingashan haba upra ulet chantils ni yo yaka chingashan Amdan ganu ka dong ka thang ka ban snow pher yo pra lening ban snow nongway ban minta keleng ya letnang na chantia na phoi na east na west castles ni long kawai kom ka chat mriu namar ka chitli ka ma kono ka por dailing ba ka voice of the people party ko ki pat ba ka balawan ra ya ka chikai bangiton kam ya ka chitli ba ka chat mriu mata ka stang ban yatli bat ni le I ka chimandur ha ka chitli Nanta ki chomru baka politics hamik halia ka pher ne ki politics hagiwi pat ki chua o kani ka ching persang jo ba arden kanum poi shino kata ka chong ban pen klanya ka party kata ka chong panwan ra da ko ikur ko perkhat namar hamik halia hi ki yong kani kata ka personal centric politics that is personal centric election bagi brio hamik halia ki pek yo brio om ya ka party kat bahagi we ki chelapat ki pek ya ka party om yo brio na try ki I na pipek ki lan propor hagi ni gisni ja ayu ya ki sitting MP ya ki sitting MLA chong ka BJP bat chong ki we pat ki seng san perthai ja ayu ki Kibadi ki sitting MP sitting MLA kilayam rangba balai namar bikila tu tiket naga party kai ga penlong iki begini yam rangba habagi tu ya ka tiket jangka party namar ki sgoto wei bela tu ya ka tiket jangka party ka jing kremen ban job kala tu oh hame ghalaya tikyong kamchulong kumta Meghalaya ka party biang gado ladam biang briute mlong ndengila ong ko ki paiba em kata kamlong kumta ngila ju hikai ki paiba ya ki jing don kam ju ka party kunu magante song ya kita ki brio but shisha paiba ola pdiang ya ki jing penshai ka jingi MP election habang ngila ban trawa shu paiba ya ka Kyrtong jong Dr. Ricky om deu brio bala pau Umday brio berjidan bentab ha ke emlan salang udai tang ulu syakri jauh play wa propor ke kam syakri play bad unai kai hantai po nihu
Balabang isang banlek dan kata ka jingkren ba ani mo kumno ka PPP ka say do tau priu uba nyimpat itu umpat dan kata ka jingpau andai kai ka basngo tana hadin ka jing pensyai juga boys of the people party upat ba akari khasi jantia ular rai bet ban shele aga party ban jit bet yau tau priu wan ada kem itu ru lan kem te phas bang ju nama kata ka jing shele haka party. But we like job done from. Kawan segam DC election. Kawan segam DC election. Upat ba. Hagi ba pun gijaka habang nilai. Umit ho. Ya kini ki Kyrtong MDC kijingi. Andai ulai jit. Namaru syania. Hagi nongalam. Pat ha ka party. Pat kani ka penlong. Ken ko ki pat ba. Kawan raai kata ke jingkremen. Namar balai, kaparti kebala kuari biu patba, bagadon gini ke nongrem, gadon gini ke cingtmu, kanam la, pan penerlong, lara nyimyo, ya kita ki MLA, ki MDC, ki MP, ki mapendam ya di ha kaparti.